Kwa man kali fi kan ke jing kali kan ke por. Hatu pi sngo yela dia ba pi deu ai. Hatu pi ong ngalong kumta ngadeu uta. Rengam kali ka ta henry ya pi kum ubriu pi deu ai. Ka babel ka ong ba ubriu ulong tang kum uplang ba tang kum ulo ba menta udan ba lasai dan syo. Ni ba ka jing im ka jong briu ha ka jing si shahi kam dan dor ai ruam. Ka babel ka ong igene kintin la fi puli na ka sam lai hundai khot ka ba sao. Khtin ka jong play ka pen kan mau ngi ka ong kum ne. Ku try tu pen chimpang yanga ya ka ba kut jonga. But ya ka jing thau ki sngi jonga kalong ayu to ai bangan tip katno u bashron ngalong. Ka khtin ka jong play u David u sungu thu yela di ba ulong u ai. Tadeng ta u duai show play ong ko try tu pen chimpang yanga ya ka ba kut jonga kamut kadon bet ka bakut ke jong ubriu ba udwai hau blai ukerpat au trai wong to pen sempang yang ngaya kata bangadon ka bakut baru ong ru bat ye ke jing thau ki sngi jonga usung thu ba ka jing im jong kam dai ka bajrong usung thu ba ka jing im jong kam dai ka ba imsa ne ka ba longsa usung thu ye ka jing lengkot ye kata ka kerta ka jong usung thu ye kata ka jing im ba u im ka ni ka perthai ka long tang shipor. Bat ya ka jing thau ki sngi jonga kalong ayu batu ai bangan tip kat no bashran ngalong pitip na mangi ngilong ki breu ki bashran ngilong ki breu ki bashran ngi sngo khlan kat bangi sngo khlan ngi sngo bit kat bangi sngo bit ngi sngo biang kat bangi sngo biang hendrai ngi dehi ki breu ki bashran u David usmo tho bo ulong u breu bashran pi sngo tho na miala de pi de u breu bashran ngatip phila bandan ya ka bor hapi ya ka ba phi season order ma phi kal along bet ba phi don ka spa ya ka phi kwa ya ka ba phi don kam menta phila ban yo phi don ya ka nam phi don ya ka buram phi don ki ke baro henry phi sung thon em ba ka jing im ka jong phi ya ka prathai ka long ka baleng kot phi sung thon em ba ka jing im ka jong phi ha ka ka prathai ka long tang shipor ba phi sung thon em ya di ba phi long ubreu u shran Ladang i song thu ya kani kanwan ra ngi shaki khosi ge jongi ladang i so thu ya kani ngin yo ya kata kamen sim joka jing smoret ya kamen sim joka jing pendam bangingim long e ru am Isaiah arhu ka tin ge jong blai ka ongkom ne the why not p na ubriu uba kamen sim jong u kadon haki thlu khumut jong u namar hakano on nyukor ya u Ubriu udan tangi kata ke jingring mensim na taki khmut ki jo na kata ka thliu khmut ke jo ya ka bau blai u persat u baun im te kumno onyo kori u namar umdei ma u dala dihi bau im umdei dala dihi bau la ban kende mensim na bakita ki klong snam ki kende bagi pom ya ka snam ha ne kamet ke jo u klong snam u kende namar de u blai bala persat ya mensim jo ka thliu khmut ki jo fi tadeng ta ai bangingin sung thu ga nei wei bangingim long rum ka bible ge thu ingi bangi long tangkum ki plang tangkum kita ki sentiu ka bible ko ongi kani nda puliru na ka shithi ga banen kong petros kalnong ga banen kong khot arbusa ka thin ga jong blai ka ongom ne na ba ka do baro kum uplang bal ka burom jong ka baro ka kum usentiu uplang utau plang uyap rengkhiang beruta usentiu jong u hapno Kadok barok kalong plang, kadok barok kalong kumu tau sentiu. Uyap no utau plang, bo tau sentiu ru uhap no. Tadeng ta ka jing im ka jongi kalong ka balengkot kata. Barang ngai don peneng jong fi ki balak ham rang ba ki balak ham temen pin smo thu ya kani ba ka jing im ka stat ado kata. Ba pidan ken mau ki jing long khna ka jong fi hendrai menta fila poi sekakerta fila smo thu ba ka jing im jong fi kala lengkot ado kata. Dan peneng jong fi pa ki badang samla fi smo ba finom yap sho. Dan peneng jong fi badang rang ba ni ki badang klan ki badang bit dam biang fi smo ba kan ka jing im ka jong fi kalong permanent. Hendrai ken mau ka ni Baga jing im ga jong ubreu kalong temporary ga jing im jong ubreu ni ka perthai kalong tang shipor kane ka dei tang ka ying basa kane ka dei tang kata ka ba kane ka sla perthai ka dei ka jaka bangi shong tang shipor padeng ta kan mau ya kane ka wei
to ai ba ka jing im ka jong phi kan long ka jing im ka ba IT hau trai ai ba ka jing im jong phi kan long ka jing im ka ba penrit yala di hakmat jong trai na mar kan ni ka perthai am dal alet nang ni pinsa don kam yo blai la phila alet nang ni pinsa don kam yo nong penem la phila alet nang ni pinsa don kam ken yo jisu Tahagata ka por la pi onga don kamro anda fila alej anda ba ka ne ka mensim ka lami na ka do jong fi kam don jing mut shu ndrai kat ba ka mensim ka dang don na ka do ka jong fi ka ne de ka por fin snow tho yu tra ba fin pediang ya tau nong pen em jong fi ba fin pediang ya jisu ba fin pediang ya ka ktien ka jong play ba deng ta wat nom smo sarong wat nom smo meng namar pim long ru em ba David usmo tho e ka ne wong la ka sam ka ba pra ka kot ba saw gong Ubriu ulong ayu ba mekan mau yu. Ubriu ulong ayu ba mekan mau yu. Usmo tho ya kan ne bau David haka buram ga jong haka ta ka jing kraw ka kerdan ga jong ko musiem henre usmo tho ya kan ne wei ong ubriu ulong ayu ba mekan mau yu. Ba diu khon ubriu ba man jing ho yu. Shisha u khon ubriu ngi de ki khon jong wan jing ho yang ngi te ong ngalong ayu try ba me eat yang briu long ayu ba me wan jingo snan ba ktin ju blai kong na ba blai i kata ai ti no lo khon ba kamroi bo ai ba nge yu nam jat chu ai ti lo jong khon marwai ai ti no sha kan ni ka perthai wan ban jingo yang i ki khon jong briu ngi long ayu ken bo blai i kata tadei ta ktin ke jong blai ka ong ngi bangim dei ban sko sarong ktin jong blai ka pen ke mau de ngi na ka sam chi spa lai ka khot ka ba khat san ka ong gum ni ka ktin ke jong blai ki sngi ubriu ki long kum uplang kum usintiu halum kum ta upho nabakal ka yaj halor jong u ti don shu bat ya ka jaka jong u kam ithu shu ya u henrei ka jing is ai utrai ka long na bom jukut shabom jukut hagita ki bi shep ting yu bat ya ka hok jong u haki khon ki khon hakita ki barakhi ke jutang jong u bat hakita ki bakan mau ki hukum jong u ban le ru yaki shisha ubri ulong kum uplang bat kum sentiu halum kum ta upho bat kum ta tang shipor ulat telor no bat dan shu na kata ke jaka bat kata ke jaka ru ke upho kam kan mau shu ya u rekan mau ya kani bagai jing isn ai ke jong trai te kalong na bam jikot Shabam jikut na ka banta kita ken ki ba shep ting tra ken mau ka khndo kam ken mau shu tau sentiu kata ka khndo kam ken mau shu tau phlang ne kata khndo kam ken mau shu tau sentiu ba mi reu trai tau ken mau ba ya phi da phi shep ting yu trai but unda kar khu ya phi but i khon ki jong fi ong ka tin ke jong blai ya kita ken ki barakhe la ne ki ba bat ya ka tin ke jong blai ke jutang jong o ki ba ken mau ken ya ka tin ke jong o ban le ru yaki tadeng ta ken mau ya ka ktien ke jong blai puli ka ktien ke jong blai pen ka ngo ek ktien ke jong blai le ka ktien ke jong blai shep tieng yu tra shep tieng ka ktien ke jong o ba ken mau ka ni bu trai tu ken mau ya fi tadeng ta nganget bu trai ka khu ya fi im ka jing im ka ba pendem ka ba pen ka ngo ya la di hau trai na mar ngim long e ru em ban sarong ngim long e ru em bangin sngo meng ngim long e ru em bangin sngo krao Namar ka jing im ka jungi kalengkot palat akan ka perthai kalengkot palat bun ki briu abang yo sngo baki klat ka penlengo hei la klat ita ani ka kerta ka badang red ila klat no ha kerta ka bang inang kmi lenti ba inang kiu dang yo jing ka khun e ndra ka ta ka por ka kum kata ku bu pa badang klan u yap no kumba ka kmi ka badang klan ka ne ka let no ha ka por bang poi berkat ka pen thang ka pen sungosi namar ki baro ki ja hakapor mempunyai berkat. Kadang kata jingim ke jong beri kalian kuat palat. Tada pun krek lo ke jong jingim. Bang kuat ban keren ifi. Kendit bendriu no. Kani ke pertai ke long ke balang kuat. Why not nak jing suku bahajong ni ke pertai. Bahajong terai. Berkalenti ke jong fi kalian kuat. Ke jingim ke jong fi kalian kuat palat. Rekan mau ke ni bu terai iet palat ifi. Pi osngoi ni ke kubor ke ni ke sengi mentah. Namal bu terai iet palat ifi. Ukwa ba pi pin small tho ba ke jingim ke ni ke pertai. Kamlong i em kalong tang shipor kalong tang shibet kalen kot palat ke jing em ke jong phi kama u trau i palat fi kham kordor ban ye kata ki sim ki baher ni shatai un pen biang fi utip ki nyu kli jong phi ka notli ki don ka kli ke jong phi wala da phi la kham slen makanaru phi bim tip ka notli ki don henrei trau tip ka notli ki dang don ka kli ke jong phi bo trai u i palat ye fi ba udan ka plan ka ba crown ta jong phi udan ye kata ke jing thmu ka ba crown ta ke jing em ke jong phi udan ye kata kajing perkat ke bakran am tai jong fi ki ba kodor ki long kajing perkat ki jonga ong trai na kam tai jong fi haleluya trai per khu ye fi
พายชุตรายกันมาบกิสงีจงพีกิลงกิบัลลึงกัดหากันในกับประเทศพายชวนงเป็นเอ็มอุตรายอุนมเกล็ดยกิตาเกนกิบชับเตียงอยู่อุตรายอุนมเกล็ดยกิตาเกนกิบเป็นริดกิบเป็นกองโง่กิบเป็นดำหาอุตรายก็คุยฟีอุตรายอุนเอกิคัมบายยพีปัดกันมากันในกับประเทศพี่ดอนน้ำกันโน่กันน้ำกันจงพี่ชิปอร์กับอักเลดเนาะกิปลอกพี่พี่เอกันโน่กันโน่ดับละเล็ดได้กิมกันมาช่วยพี่กับประเทศกันเกล็ดเนาะกุมบักกับขันโดกับเกล็ดอยู่ต่อพลังกุมบักกับขันโดกับเกล็ดเนาะอยู่ต่อสันติวกิบเรียวจงในกับประเทศเรากินเกล็ดเนาะพี่ได้อุตรายอุนมเกล็ดพี่เดินเลยเลยรู้อุตรายก็คุยพี่บางเงินด้วยรู้น้ำตาจงพี่กันในกับปอร์กับบางเงินตาตรายนี่ก็ปอร์กันดับเลยกับจินสงโง่มาไอ้นี่ก็คุบอร์ก็ตรายน้ำตานี่คนกินจังแม่บัตรายนี่ก็คุบอร์กับเป็นกันมาก็คนรัดบักกับจิงเอ็มก็จงบริวก็ลองตั้งกุมุสันติวก็ลองตั้งกุมุพลังตรายไอ้บางอินมสมุสารองกับจิงเอ็มจะบางอินติดก็ตรายอาลาลูยาบางอิลองกิบริวกิบัชรันกิบัชรันกิบัชรันตรายนี่ก็ด้วยก็คนรัดตรายมันเป็นเชมพังยังไงก็คนรัดตรายบางไอ้ก็บอร์ก็ตรายมันหลับมันสู้ทั่วตรายบางกับจิงเอ็มก็จิงกำลังเอรแอมตรายก็ด้วยนี่ก็คุยนี่ก็คนกิจามตรายแล้วก็ดังย้ายตัวกับประเทศแล้วก็ดังย้ายก็คนรัดบางนี่ก็ดอกก็ตรายกันมาบางก็ตาบารอกันกดกันวายเนาะกันดำเนาะบางกันนมดันกันโนกันน้องรู้terakhir bagi kisah tiang ini hak bagi ya kita tiang kita cuma kile kita tak hukum kita cuma terakhir bagi ya kita an kita cuma terakhir oh bagi kita penrit kita pen kau ngok hak tiang kita baim kita cuma terakhir sisa melong boleh boleh isnai kita meet pelat terakhir kita but mepen snow ini kita kubar ini kita sengiru lambu syakri cuma lamba ini kita channel kita terakhir namar mekwa pen kendit kita mekwa pen snow ini kita kubar bikin pie no try shame ko konat bakin om ya chu ga jing sarong bakin om ya chu try ga ta ga jing hangam ai ga jing try ga dwai ga kar khu ni ki khon gi jome ki asngau ni ga tien bagi pediang ni ga tien me pen thamai ki ni ga sngi bakin wan beng try sha ga ta ga jing sngu tho try o bakin kan maru ila dina ai baki kelas dang barke ai ga menale ga jing juki ki apoi hado ga ni ga kerdan kam de ga jing le ga jong ki try pen long ki baki bas snau re ki ban sngu tho ko try de me ba kar khu ki kedua ikut try nya kerku ni ikut sebaik way ikut try mengada keren ni por ke jingpang mensim ke jingpang ke do barok kan ria begini ikut je makin long ke balayo kia hakar tengke jang jisu nang penem haleluya amen ba amen utrai nang ai bore fi pinang lam pendret ya ledi pinang lam ben kok ngu iladi ke ketin ke jang oblai ke jing snai ke jang try kan long bam jukut ifi kan thamai man la ka sngi man la ka step kublai shibon try kerku ifi ngin second do pat Fila bin phone gini namba, fila bin wan rusi ni ke jaka ke jangi hang ni apa nang thamai nang kriam, hagane ka office jang kaponat prayer center, kublai shibon, amen.